Ka daw ba la pynlong ïa nga ban wan shong sha thngan hangne ha Secretariat ka long ba ki la ïohi ha ki social media kiba la dep ba nga nga wan ban dawa ïa ka hok jong paidbah na ka bynta ka surok kaba hap hapoh jong ka Nongpoh Umden Sonapur. Kata ka dei ka jingdawa ka jong nga na ka sorkar MDA 2 ba kan pynshna mardor ïa katei ka surok ka jong ngi. Lymda kumta ngan shong haduh ban da ïap ha khmat jong kane ka Secretariat. Katno snem ïa ka la sah ten? Ka surok jong ngi ka la sniew kumba 15 snem tam ïa. Ka surok jong ngi kiba pang kiba shitom ki ïoh bun shibun ki jingeh, ïoh mad shibun ki jingeh. Kum ban ong noh ki longkmie kiba dang armet, kiba dang kha khun, haduh katno ki sohsat ki jynjar ban ïaid ha katei ka surok ka jong ngi. Khamtam lei kiba pang jur, kiba kit na hospital Umden sha hospital Nongpoh, ki ïoh mad shibun ki jingeh, ki jingjynjar ha ka surok. Ha jaka ba ngin poi shiteng kynta, ka bam por ban poi shi kynta. Te lada u briew ba la pang jur, kan jia aïu hangtu hapoh surok lada ka sorkar ka pynshna ïa ka surok na ka bynta jong ngi ki paidbah ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Ïa jong nga, lada ka sorkar kam jubab ïa kane ka jingkwah ka jong nga, lada ka sorkar kam pynshna ïa ka surok ka jong ngi hangtei kaba nga hi nga dawa, nga ngan shong beit hangne bad sngi bad miet, ngan shong shah thngan hangne haduh ba ka sorkar kan da pyntrei noh ïa ka surok ka jong ngi. Phah teng ka kyrsa sha kut ka. Na ka liang jong nga nga pan ïa ka permission nangne napoh DC ban wan shong shah thngan hangne, hynrei ngam ïoh ïa ka permission. Hynrei hadien ba ngam ïoh ïa ka permission, nga la ong ba hadien ba la kut kane ka model code of conduct nga ngan wan beit. Te bad nga la ai ruh ka jingpyntip ba ha kane ka 6 tarik ngan wan shong shah thngan beit. Nga shu ai tang ka jingpyntip. Ha ka 17 tarik nga la pan ka permission ki khlem ai. Bad hadien katu nga la ai ka shithi ka jingpyntip ba ngan wan shong beit ha ka 6 tarik.